Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi ka Environment Coordination Committee elaka Sutnga kala berthen ban penjor ya kajinge ki pajba da ka sarkar kam khang mardor ya baro ki karkhana coke factory beain ke badan ha East Jantia Hills District kat kum gajing pelat khubor umehi wat shadab publicity secretary ECC ulaong baki khon ki hajar jong ki elaka Sutnga ki pha ka korwo ka bashai se ka sarkar balada kamla ban khang ye kini ki coke factory kin sakhot biang ye kajing elang pajba pan penlong da kajing ye ki ka bahe amshu ka bajai jai Shusho ke ECC kala ong baka Bor Sensar District East Jantia Hills District kala khangi ki katto kani ki karkhana ko ki batrai kam beain pause lalap bakim patiau satya ya ka hukum jong Deputy Commissioner bat ka jong Home Minister bat kidang ya shat ban thang dau yong hakini ki karkhana Panagaliang jongi kum ka ECC jong ka elaka Sutnga ni penpau ya ka jinsungu ya ki Khun jong elaka baro kenthe bat sinrang iba liami syakmat haga to sngi ke bangi pelong ya ka tis rally sngiu nga shimro gani ka por banai kublai kerpang ya ki dong shim benta haga to sngi ya ka banai ke cingkran ban persyaru ya ki ne ke cook factory badan hapo jong ke elaka ka jongi ke banai kublai ya ki minister ki jongi ki ba ngilioi lemba ki social media ki bala shimkhia ya kene ka kam hadin ba ka jingya rally ka jongi badda ki ru bukile shimkhia ya kene ka kam patang hadin chisngi ya snyo ya jingkran jo ki minister bar kam tame yo home minister jongi ba lai ya ka jingpen bana bar lai ru ya ka hukum ya DC ban SP ban shutdown ani ban khangno ya kene factory ki badan hapo jangki elaka ka jongi Tanagaliang jongi kum ke elaka hibar pawai ki khun jong elaka sngeu ban ai kublai kerpang nagabenta jong ki balale yegane ka kam pasagawairu nagabenta jong DC badan buram jongi ba haden jong rally ke bangile yekandu yo baru uru ula shim yegane ka kam namar bagalong ka kam ka bakhia ba longru kam ya kam im Jongi kum ke elaka hibar kawai. Resipon sar ke nege jeng simkhia ke jongpi bang ngedu ba omtang kiktien ba pipikran de ngedu pinle yekikam kumbang yoi ba pilakhang yekini kiko ibadan hapo jongke elaka jongi. Ya ku bleiru nagabanta jong UMLA jongi masilang pale ba ha galiang jongi ya ku blei kerpang yi ba inang ya dan rengkap bangi kum ke elaka tak hadu bengin job yang dengan kam kebadan hakmat jongi ni penmi aku tu sengi tang khendiat ngut tang sang spa ngut lendrus ngut kibami aku tu sengi klam da khat kishuan banai jing kersan yang benta jongi ada ka sarkar kam shukya yang dengan kam sachisen upadba menta ukhmi lenti nangi kum dang yalam baki kwa yang ni ada ka sarkar kam shukya dengan kam Daki hajar kenthe bersenrang kena berteman kinyami secisin hamadan baladadei kepuar kebangin lek sesket teriak ngimban se banlek nama kam sya yangi bangin syok klifti yakini kicingnya kibingyo ka kejongi banyaru kecing percaya hakani kepuar nama ba shibun ki berkenok ya ki rambak snong yau daloy Ndre, kum ka cipen syai kini ngapar khendiat hak cingai yaki anusi nagabenta jongki hoat ki ai pat ki ai ru dang ki ba de cimbam tip pat dang ru ki ba ai de cingtip ka jongki Ndre kini ki cingai ki jongki ki dang ru ki kandam ki ai ki ba ka elaka kalabu nagabenta jongki pat kini ki kandam ki ba ka elaka kabu Ikineru kila pengkain napa jaga anjong ke elaka ke jongi. Badai ta kadang kum ke elaka hi barok ke bengi yeng. Mana makin ibriu kim shambut yegi kendan. Badai kata ke elaka kendan hak yaga ban khang lani ban pendu yaga nusi ke jongi.
Ba kitbab kirwang ikikun jog elaka hi barok begini sunat tilang. Bat kham tam nagbanta jong gidong mikmat ki jongi ki badangdan ki bampat yoi. Ni khap ni yawer ya pi kum ki nang mikmat. Lada pi ye ka jat benriu, lada pi ye ka elaka ka jongi ikikun jog elaka mi syakmat bani kersan lem yangi bangin syok klifti. Ya kini kicingnya ki bingyo ka jongi. Banyaru ka cing percaya hakani ka po. Namar ba sibun ki berkenok ya ki rangbat snong ya udaloi re kum ka cipun syai kini ka par khandiat hak cingai ya ki anusi na ka benta jongki hawat ki ai pat ki ai ru dang ki ba de cimbam tip pat dang ru ki ba ai de cingtip ka jongki re kini ki cingai ki jongki ki dang ru ki kandan ki an ki ba ka elaka kalabu na ka benta jongki. Kini ki kendam ki ba ka elaka ka bu ikineru kila pengkhen na pa ya ka an jong ka elaka ka jongi badde ta ka daw kum ka elaka hi barok ka bengi yeng mana ma kini briu kim shambut ya ki kendam badde na ta ka elaka ka dan hok ya ka ban khang lani ban pendu ya ka nosi ka jongi ba kitbab kirwang ikikun jog elaka hi barok begini sunat tilang. Bat kham tam nagbanta jong gidong mikmat ki jongi ki badangdan ki bampat yoi. Ni khap ni yawer ya pi kum ki nang mikmat. Lada pi ye ka jat benriu, lada pi ye ka elaka ka jongi ikikun jog elaka mi syakmat.